Hato fi sngew ba ke jingim ke jong fi ka sahkut sa hajuh hajuh fila mudur ba ke jingim ke jong fi ka nang kiu le ne ka nang bha ka nang itnat henrei fi I pen ban ka sa kum jo shi kum jo fi poi hajuh hajuh iba kumba kam dan progress ha ke jingim ke jong fi pang refi ai pang sa fi dan jing fi sahkut sa ka ke jing ki ram ki sha ki long mi kum jo hi fila pha duai daladi fila anget ru henrei hajuh fi sahkut ba fi sngew kum ba phim poi shi ru ba teng kala pen lang ai ka men sim ke jong fi teng ka pen lang ai ke donot ke jong fi ba le se don ki briru ki bla ai jingmut ya fi ba fin le na de kum ni ne le de kum tai ba fin le chne fin le chatai ba ki ba kum kita ki jing sha jing ai jingmut ru le se ba fi yo sngew na ki briu won sin fi sngew kum ba fi de ban let no chata na ne ba fin nget no kum ta ranga kwa ban ong fi ke ne ga sngi ka jingim ga jong fi kam sa hajuh ka jingim ga jong fi kam sahkut sa hajuh fi sngew ba kum ba fi sa hajuh nrei na kwa ban ong fi ba ka jingim ga jong fi kam sahkut hajuh na mara fi sngew kum ba fi sa hajuh henrei hakata ka jing sahkut sa ga jong fi hajuh henrei hakata pat ublei unang penlong ye fi ublei unang pentma ye fi ublei unang penwandur ye ka jingim ga jong fi hakata ka jing sahkut sa hajuh jong fi fin dapat ya kani kumba ka ktin ka jong blai ka angan pulih kani ka por no Jeremiah ka no bakat pra ka ong ni ka ktin ka jong blai hang tangan le hier sa ka yeng nong thau khiu te hakmi utrai ya la ka kam halor kishalentem te ha bau tau khiu bau la thau da ka do bar thau la sneu ha ka ktin nong thau khiu ula thau pat ya u ban long wei pat u khiu kat bau ibet u nong thau khiu ban thau ya u ba bau Jeremiah wi ya ka jing sha ring marau jong ki Judah uyui ya ka jing sha le ben uyui ya ka ta ka jing sha ban ben but usngew kumba usa hajuh kumba ka Judah ka sa hajuh kumba kam don jing ka lai kumba kam don ka no ka jing pen thamai kumba nang sha ban ben kumba ka nang sha penjot ban nang penjot ba mo ka nang jot ba ka nang jot ru hang ta bu try ong yu Jeremiah bu un let chnong thau khiu ban dah bu let chtom nong thau khiu upen u da ka ta ka nuksa jong utau nong thau khiu ka babel ka pen hang ni ba Jeremiah u let nong thau khiu ba u ta nong thau khiu u le ayu ha ka ta ka shillentem ka shat pulun ba ha preng jo ka ta shillentem ubu ya ka ta ka do bertha ba hang ta ken usdang ban khnyot ya ka ta ka do bertha bat ban penwandur ya ka ta ka do bertha kat ba kadang ya kat ba kadang telun ha ka ta ka shillentem bo khnyot ya ta u khiu ya ka ta ka do bertha ban penwandur ha ka dur jong u khiu but we iru ba tang ukum ba klaro utau nong thau khiu bat ka sneu ka ta ka khandau ka kti ke jong u ta kan ta u shem biang u thau biang ya ka ta ka do bar tha ban penwan dor biang ya ka ha ka dor ha ka jing ibet ke jong u bat u blei ong ngalong ru kum uni unong thau khiu u ba thau u ba pen thamai ya u Judah ba deng ta ka kti ke jong blei ka peni hang ni ba u Jeremiah u yu isha ya ka ta ka jinglong ba ka ta ka jingle ke jong utau nong thau khiu baru peni uang baik ba mapi pilong kum kata ka do bertha hapok ka kti jong utau nong thau khiu fin dapat chisha I baik kum ba ka sahkut hajuh henre ka shat war tu do bertha sahkut sa apdeng bat lanang khnyot uni nong thau khiu ya utau do bertha ban penwan dur ha ka jing pua ka jong ban penwan dur ha kata ka jing itnat ka jong do bertha sngew baik kum usaha hajuh henre wala do sa hajuh henre ushat pelun bat hakata ka por haka ju hi ka rukam utrai upen wandur ken ya ga jingim ga jong brio na kwa banong ifi haka ni ka sngi menta fi sngew kum fi sahkut sa hajuh fi sngew kum ba fi dan hajuh hajuh henre kat ba fi nang don utrau nang khnyot unang penwandur ya ga jingim ga jong fi dei mo uba shape ya ga jingim ga jong fi dei mo uba mol ya ga jingim ga jong fi bat leng ba kata unang hikai ya fi unang aibor ya fi unang pen penslek ya fi kan ba pin wandur ha kata ka jing itnat ka jong le se ka jing ka jong pi kala jot le se ka jing jong pi ru kala sakma de utrai ba thau thamai biang ya kata ka jing ka jong pi ho ya pedeng ni ki jing le pedeng ni ki jing kendo ki jong pi utrai pen ban unang thau thamai ya ka jing ka jong pi nga kwa an puleng ni ka por na ka shithi u Jacob ka ongkom ni ka ktin ka jong blai ka ong to finyo ka jing kemen suda ko para banget haba pi ha ba ka jing tunju ki ba bunjat haba pi tip ba kata ka ba prang ka jinget ka jong fi la penlong ka jing ya sha fi u blai u prang ya fi ha ka ni ka sngi pi sngo ko pi sa hajuh onre u prang ya fi ba finlong kita ki breu ki ba ya sha
baka babel ka ong henry ka ne ka jing sha to ai ba kan yo ka jing trai ba janai ba pin yo long ki ba janai ha tli biang ki bam duna ha ke ru fi hala pila ban ya sha ka bamut utrai upen wandor ya fi ba pin long ki ba janai ya sha ka ba dong fi pi snow ba pi sahkut hajuh pi don ka kti ka jong nong thau khiu ba une unang pen wandor ya fi to long fi bu ya sha ba na ka jing ya sha ka jong fi utrai un pen long ya fi ken ki ba janai tadai ta un pen janai ka jing ka jong fi un pen janai ta ka jing dai ka jong fi bat u ba un pen scam ru ta ka jing dai bat un pen chat bor ya firu ba unda pen janai ga jing im ga jong firu leng ba ka ne ga jing sha ga jong fi ya ki ni ki jing ga jing le ga jing im jo fi kan ma ba ga jing im jo fi sngo makana kum ba ka sa hajuh kam sa hajuh ublei udan ban pen wandor fi don ha ga kti ga jong ublei don ha ga kti jong ne nong thau khiu on pen wandor ya fi ha ga jing itnat ha ga ta ga jing mut ga jong u ba si sien ba don ha ga kti ga jong ublei udei ubala ban le ki ba krau ba ga kti ga jong blai ga jim ga jong fi kan itnat bai ba kti jong blai ka ong ecclesiastes lai khat bai ka ong ba open itnat iki baro ha ka por ga jong open itnat iki baro ha ga ayom ga jong ba nga kwa banong fi ha ga ne ga sngi ka ba menta ba try udan ban pen itnat ya fi ha ka por ga jong hoi pat poi ka por ban pen dap te ka ta ga jing sna pat dap te try ban le ka ta ga jim jong fi ya sha ya up andala dap fin sa yu itat baga jim ga jong fi kan long ka ba itnat na ka ba itnat tam kum ta khiu anda hawla dap sna ka kti ga jong nong thau khiu u long u itnat bat dei tang ba itnat u long ru ba remdor andala dap thau ba nget bo try anda ula pendap ya ga jing le ga jong u ha ga jim ga jong fi pin mi pat nang ni kum kita ki khiu ki ba remdor ke ba itnat shisha ya ga ba da chupet ru ani da ihun shisha ba nget u try le kum ta ga jim ga jong fi to ai nyau ke jing kemen sudah fi ha ke jing tunjuk bonjat wadong banga sahkut sa hajuh fim sa wala fi sngo ko sa hajuh andre ubleu nang penwandor ya ke jing em ke jong fi fin sai i ki kamba nang ni shakamat fin sai i la di ba ubleu nang penkelador ya fi misual se fi long ka ba bitar fi long ubreu ba dukhi fi long shisha ka breu ka bam jula ban ya sha andre leng ba ke jing ja un pelong fi ken ki ba ya sha ki ba jemnot un penwandor ya ka kom em ke jong fi un penwandor ka ktien ka thli ke jong fi penwandor ya ka ta ke jumut perkhat ke jong fi men sha fi david ba shu sngo kus lai ba fi david ba shu sngo si ba shu sep tieng ba ri leng ba ke ni ke jing ja ka ba ja ke jim jong fi men ta utra un ai fi ka men sim ka ba jai un ai fi ka men sim ka shilor men sim ka ba scam ken ba ka men sim ka ba ngai sapet na ke ba blai un le nga kwa ba no fi tang ka ta ka we ya sha leng ba kini ki jinga lenti ki jong fi ya sha ani ki jing le ka bawana ka jing em ka jong fi fin ibo blay pun kala dor bet ya ka jing em ka jong fi kan ma ba ka ba kot i fin long bi itnat fin long kin ki ba kodor fin long kin kita ki ba da i phu i pieng si sha ka ka jing em fi ngana dwai ka ni ka por ma utraun ai bor fi nga sngo ni ka por don si bon apreng jong fi sngo kum ta sngo sa hajuh sngo ba phim kiu sho ka jing em jong fi sngo kum ba ka ni jing kam la chu sngo ni jing pang ru kam mi sho sngo ba ki ni jing le o ki nang ye ker tawiar ki nang sahkut sa hajuh ki ker tawiar sa ga jing em ga jong fi sngo kum sa hajuh ndra kwa abdong fi ai men si mi fi lang ba ka ni jing kran ka ni ka sngi ken ma ba pi don ka kti ga jong blai but bleu nang penwandor ke jim ke jong fi yai sha yai kemen but up be ke bo bleu le ke jim fi pat dap menta ka babel ka ong ta ka shithi ke jong pol sha ki nong philippi nong nomen kong de khat bak nriu ka ong utau bla sedang ke kam ba po jong fi ulong bo yang ne ban pendap ya ka ta hado ke sngi ke jing wan ke jong jesus christ utrai si sen bula sedang unum sange si sen bula sedang unum pep no Andrai un pendap ya kata ken ke bola sedang ba si sien ba fil IT la di how try ba si sien fil na kti ke jong blai ka ba kot jong fi nga ong fi sa si sien ka long bi ke bi tenat bat ka ba kodor na kwa ban dwai nam ta jong fi ke ni ka por man ta hallelujah nga dwai ka ku try ni khon ke jong me blai ba kinum do men sim wala da kila dwai wala da kila up kmi lentina me andrai kini ki jing ki don hajuh ki sahkut sa hajuh ki mlait ni ki ram ki sha ki mlait ni ki jing le ni ki jing te ki jing khom re nga nget the try ya ka ba me medang troy ya ka kam jo ka jing pen em medang troy ya ka kam jo ki kamba aga gm jing ni ki khon ki jong me ba try nga tip ba me le kan long be shisha ka kamba ka try kan saja be ka ba pla aga gm jing ni ki khon na blai but it ni ki khon ki jame go try jesus ni it ya ka kti ki jong me ba si sien ba me
me yo ban shimti gi ko trangi tip ki don ga kti jong me ubala ban thau itnat bangana dwai ngar kar khui fi we yai ap ka por jong ble ga jim jo fi kan long sha ka ba itnat kan long shi sha kin ka ba phla kan long sha ka ba ani ka ba kodor hado kata namor trau dang trei ka kam jo ga jing penem ha fi utrau dang hikai fi utrau dang yarap fi utrau dang penwan dor ga jim ga jo fi watam khuslai hallelujah ka eke ba kroi ba utrau le kan long ba ka ba itnat hallelujah dwai ngar khui fi yai ap yai sha wat pet chini tai wanum kan ria ga jingai wanum pet ki wei pat ki blai re yai ne how try namar ge jing trai ge jong try ka long bei bo try un trai dep ye ka ta bula thmu ge jing ge jong fi dwai kar khui fi ka teng jisu nong pnem amen but amen wanam ki kuslai na ka donot jong fi to nget fi how blai to nget how Jesus Christ ru trai dan mala shibon ki kamba bat ngi khat sngo bahaya fi ru sing ni ki jeseng ka bangi don hang ni po potternet ni don hang ni ha sngi balang ha sngi sa jan bu kum ju ha sngi utrai ha sngi balang ni don ni ke jeseng duai ni don ni ke jeseng jingpen khia ya jishakri ke jinro ke jimani ha ka por san baje janmi sngi balang ni khat sngo bhai fi shi ke jeseng bu kum ju ra ka sisa jan ni don laitli ke jeseng ka we ga dei men step prabaje do ispo baje phila ban wan ha ke jaka banginya duai na ka banta ki jinan kam ki boper na do prabaje do ispo baje nang tar baje minan ke jeseng jo ki khna ke bangi lai kar teng ke kit zo pres kan ke jeseng ke de na do men shwang la don bangi khat sung bha ya phi wan lam ki khon ki ti ke jong phi invest ye ke por ke jong phi kum ki kmi ki pa nagam ta ki khon ki jong phi bangi ngai ke jing ai por ke jong phi nagam ta ki khon nagam ta ke gospel kanom long le lano ru Pagum jo por janmit ngi khat sngo bhai fi ki samla mang ngi don ru ki jeseng samla ha ka por san baje janmit ha ga sngi sa jan fi ki samla ha jaka fi ni le chini shatai ngi khat sngo bhai fi fin wan sigini ki jeseng ba fi ni pdiang yi ki jingkar khu ha ki jim ge jong fi bania command bania shat bania risa how try but nga ngai fi ni sngo ga ktien ge jong blai fin long jingkar khu shi sha fi ni ma shi sai ki jingkar khu ba fin long ge jingkar khu ru ki ba bon ba ka sngi try ru kwa ban invite if he don artli ki jeseng ka we ha we baje ha maulai nong kwar bat kum ju ru ka por san baje shane shepo Nongthymmai Tagi khat sngo bahaya fi fin wan shekini ki jeseng ya ka bangin yo ban shakri utrai kadon ki jingdwai karpang lam tagi bapang bistom kadon ki jingdwai na ka banta ki ban jingle ke jingem ni don ni ban dwai nam ta jong fi ban shakri fi lang ba ka ktien bat fi kwa ban yakin do personal ki pastoro phila ban wan na do sngi ba ar hadu si sa jan joga te yong idon hang ni ha presenter jong ka potternet upon Nongthymmai Nongkhryiem ban dwai na ka banta jong fi phila ban yathu ki jing ke jong fi idon ni ban snap ki jing ke jong fi ni don hang ni ban snap ye ki jingele ki problem ke fidan jim fi don ban snap bat ban dwai ru na ka banta jong fi bang ngai ngin sei kendo bat fi hakini ki sngi ya ka bangala pen bana bang ini kendo ru mark mat bat fi ya ka bang ini yo ile comment how try ko khui fi ko blai sibut ngin sai sempat amen